La pynbha pat ïa ka ïingmane kaba la rim tam kaba 450 snem hapoh Bandra jong ka nongbah Mumbai, kaba dei ka ïingmane kaba la rim bha. Ka long kaba kham rim kham palat ban ïa ka ïing kaba pawnam ha ka pyrthei, kata ka Taj Mahal. U Phadar Nigel Barrett, uba dei u lyngdoh jong ka balang Saint Andrew Bandra, u la batai ba kane ka ïingmane kaba la rim bha bad kaba mynta ka don ha ka jingpynthymmai ne maramot kaba radbah. Ka jingtei ban pynnek pynsah ïa ka ïingmane kaba la tei ha ka snem 1575 AD da ki lyngdoh na ka ri Portugal, ka la pynpaw ïa kiba bun ki jinglong kiba la klet noh, kum ka jaka ïeng jong ki choir kaba don ïa ka jingkhang kaba wanrah ïa ka jingshai jong ka sngi shapoh ïingmane. Ka jingmaramot kan pynim biang ïa ka jinglong jingman jong kane ka ïingmane, kaba katkum ka jingong jong u nongthoh histori uba la khlad noh bad u nongseng ïa ka Bombay Historical Society, u Brás Fernandes, u dei uba la rim tam hapoh kane ka ïingmane hapoh Bandra, uba la khlad noh ha u snem 1951, la tep ïa u ha u lum jingtep jong ka balang. Kane ka jingmaramot ka la sdang naduh u bnai April jong u snem 2024 bad la khmih lynti ban pyndep ïa kane ka ïingmane ha u bnai October ne November jong mynta u snem. La ong u Phadar Barrett, kane ka dei ka ïingmane pateng kaba la ïoh jingbit kaba biang na ka BMC. U Dilip Kumar Sankhat, uba dei u architect uba peit ïa kane ka jingtei, u la ong ba kane ka jingtei kaba la shna da u maw, lime plaster bad ka ding, ka long kaba khlaiñ namar ba ka lah ban shah ïa ka jingkylla jong ka mariang da ki spah snem. Kane ka ïingmane kaba la don ha rud duriaw, hynrei ka jingpynkylla dur ïa ka rud duriaw ka mut ba mynta ka don sha jngai na duriaw. Ka pher na kiwei pat ki ïingmane namar ka jingshna jong ka ka dei kaba la shna ha ka rukom jong ki nong Portugal, la ong une u architect. Ha ka por ba maramot ïa kane ka ïingmane, la pynkynriah ïa ka jingïaseng niam ha ka ïingmane sha Bosco Hall. Nga sngewnguh ïa ka kam bad ïa ka parish ba ka buh ka jingpyrshang kaba bha, la ong uwei u dkhot jong ka balang. Ka jingmaramot ka lah ban lut hapdeng 3.5 haduh 4.5 klur. Un pynrung ruh ïa ki jingdonkam kiba thymmai kum ki ramp na bynta ki wheelchair ha kane ka ïingmane. Ka balang ka la lum ïa ki corpus na bynta kane ka kam, dang shen ka la kyrpad ban ai jingïarap shuh shuh.